sasisian pat ngawan ra ya ka jing khublai ha ka kirteng ka jong trai banong prim jengi balong Jesus Christ na ka good news channel jong ka KGP sinat sepngi bat mentai ngela poi artat saka benta ka ba khaddu jong ka ni ka subject halor ka bedei bat ka ni ka mat ka ba ngibu ya ka jinglong ka ba kerpang jong ka Bible, the uniqueness of the Bible. But mentang inya poino siya kani ka benta. Ka ba nga kwa ban wanra ya ka jinglong ka ba kerpang jong ka Bible ha ka ba ya day bat ka jingya penya seriem ya ka. Ka ba mut kani ka Bible ka don ya kata ka jinglong ka ba kerpang ha ka ba ya day bat ka jing penya seriem lanil bat no la penya seriem ya ka na mar kata ka daw ngila ban kamyo isu ya ka jinglong ka ba kerpang jong ka bat ngin nang kamla isu ban don ya kata ka mensim ka jing terang ka jing iet ban puli ya ka ni ka ktin ka chong oblay ki parlok ba iet ki bat ki bas ngap ya ka ni ka jing hikai oblay nda ker khu kerpang ya pi namar pi ya ka por ka chong pi namar ka ta ka dei ka benta ka ba jisu kwa ya nga ba de pi bangin chong haki ki chat chong u ban ngap ya ki jing hikai na ka ktin ka chong u what happening ka ni ka parthai ka bang ya bon kam sharum shaneng ya ka por ka ba kindiat ka chong pi pen mat ya ka jing ker khu ka ba bon sha nakasngi shakasngi Donginya poino asya kani ka benta ha ka bai dai bat ka ni ka jing pen ya seriem ya ka Bible ka balong ka wai pat ka jinglong ka ba kerpang jong ka ni ka ktien ka chong oblain ka ba ningkong la pen ya seriem ya ka ni ka Bible bat ka white lam ka ktien ka chong oblai la pen ya seriem ya ka bat ka white lam namar kata ka daw kalong so unique kalong kerpang namar ha ka white lam kiran sipon ki bangila banyo jing hikai na ka ktien ka jong blay skap ngan puli ka ong kumni na ka shiti sa ki Hebrew lenang ka ba sound kat ka ba khatar ka ba bo na preng jong ngila lendat kalong tangkum ka jing pen ken mau namar ka ktien ka chong oblay kalong ka ba im bat ka ba don bor bat ka ba khamnap ban ya kanu ka white lam arliang serti hado banda pinya klat ya ka jing im bat ka mensim ya ki mat bat ya ki clenching bat ka ba bishar ya ka jing mut bat ka jing thumu ka donut ubriu namar ka ta ka daw ka ktien ka chong oblay ka dei ka white lam kinong yele thama ki sipai ki ban ken ya ka white lam ban yele persa kinong shun ki bawan ya ka banatak ki namar kata ka daw ki don kam ya ka white lam ki parla wait unong shun ba krautam ha ka jingim jonga jong pi ha ka jingim jong ikum ki banget mano ure usaitan ngidan kam namar kata ka daw bandon ya ka white lam banra ha ka jingim ka jongi kam dei ka tu ka white lam ka ba ki sipai kira hendai ka ktin ka jong oblai usaitan ure bolong spirit ude mensim ngemla banyu ide ki kmat ki bakin jado de tang de gane ka ktin ka chomble ka balong ka watlam ngela ban pong ngela ban mat ya kita ki jing pensoi ki jing yalam ki babakala ki changu na mar ka ta ka Bible kalong kerpang ha ka jing ya penya serie me ka bat ka white lam no sipai haki por ki bensua ban letsa ka madan tama klem ka white lam na mar ka ta ka dangau ka jinglong kristan ka de ka ta ka bangi don ndai ha ka madan yele kai ngi don ha ka madan tama na mar ka ta ka daw long ki ba ki ngatiar da ka ktien ka chong oblai us jisu job yo satan da ka ktien ka chong oblai wong it is written la to adu lai sin na mar ka ta ka daw satan usharem ka jo na ka benta chonga bat chong pi ngidon kam shisha ya gani ka ktien ka chong oblai bangila bi le persha yaki bor chong ka jingdom ka ba la pinya serie me gane ka Bible bat ka jingbam bat ka dut ngis ngau tho ka met ka jongi ka dawa ya ka dut ka met ka jongi ka dawa ya ka ta ka jingbam bangin long klang bangin nom long telot na mar ka ta ka daw kane ka ktien ka chong oblai ru la pinya serie me ka kum ka dut bat ka jingbam ka Bible ka ong kum ni skap ngan puli na kane ka ktien ka chong oblai
Kong ki kalong badang kato pen kwa hir ya ka basngur ka dut ka ba pila ban sanru daka sya ka ta ka jing pen im ka ktien ka jong ublai ka pen kan mau ya nga ya pi bakane ka jing bam kalong bakane ka ktien ka jong blai kalong ka jing bam kalong kum ka dut ngidan kam ban de ka malakas ngi bayila ban san daka syai sya ka jing pen im balai ki babun kim la ban san sya ka jing pen im namar bakim judi te kani ka dut ka bakin jam men sim ka balong ka ktien ka jong blai te kum tang ka khot ye pi ba pila ye ka ban skau tho ya ka jinglong ka ba kerpang jong ka bible la penya seriem bat ka jingbam la penya seriem bat ka dut ka ba kam skau tanat u Jeremia wong la shem ye ki ktien jong me ban ngala bam ye ki te ki ktien jong me ki la long ki jingbam Yanga bat kilalong ke jingkemen bat ke jing shat kemen ha ka donut ke jonga Jeremia lanong ka bakat san dekat ka bakan riu Ukren sepang kata uang ngala syam ya kei ya kani ka ktien jong me ngala bam ka bamut ngala puli bat kani ka ktien ke jong me kalalong ke jingkemen kalalong ke jing shat kemen ya ka jingim ke jonga haba pi puli ka ktien jong ulai Pinyo ya ka jing kemen, pinyo ya kata ka jing shat kemen. Balai ba ka jingim ka jong pi kamlong ka ba kemen. Balai ba ka jingim jong pi kamlong ka ba shat kemen. Man la kasngi namar ba pimdan te ka ne ka ktien ka jong blai. Namar ka ta ka daw. Puli ka ktien ka jong blai kalong kum ka jing bam. Hakapor ka ba tangan ba. Kadon ka jing kuslai, kadon ka jing skosi. Nda ba pilayo ya ka bam ka pen kemen ya pi. Ka ktien ka jong blai kan pen kemen. Ya ka jinglong jingim ka ba kenja men sim. Ka ba ngau tanan ujob uang kumne haka ktien ka jong blai. Uang ngam jem paidi na ki hukum bat ki remyang sentur jong u. Ngala kam ken show ye ki ktien ka sentur jong u ban ye ki jingbam badan kam heu jobuang ngala kam ken show ye ka ktien ka jong me ban ya kata ka jingbam ka bangapam ngala kam puli ka ktien jong me de namar kata wada preng ka jing tenjo ka ba meding chim la paidin ula dulu de ki jingdan jingem ula dulu de ki kon ki kti udang ong long bala kerku yu blai ngin pedang na blai tangki ke ki ba pha tu ngimla seven pedang ki basi balai guys u kemen gumta namar wong bangala kham ken show ya ki ktien jong me hakir myang sintur jonga ban ya kata ka jingbam ka ba man la kasngi nang ta uji suru wong kumne watre minat banyo ya ki jingbam ki ban jot no henrei ya kata ka jingbam ka ban yai sa sya kata ka jingim ka ba bom jukut Yohanes Rio arpunyo what try balunang panem jang uji suru wong what try minat ya kata ka jingbam ka banjot na bonsin ngi wa tang yakini ki kam ho ngi kalong ka badon kam henrai bonsin ngi la kalat na pan ya gani ka jingbam ka bakin jaman sim ka ban yai sa shru bom chukun namar kata ka daw ka jinglong ka bakar pang jang ka ktien ka jong blai kalong bala penya seriem ya ka bat ka jingbam bat ka dun kanang ba piru pilai ka ban skau to ba pidon kam te ya kani ha ka jingim ka ba malaksi penam la ya ka ba pen im kum tu ha ka jinglong ka ba kenjam se penam la ban san lemda pi bam lemda pi di ya kani ka dut ka ba kenjam sim ka wai pat ka jinglong ka ba kerpang jong ka bible ha ka jing penya seriem la penya seriem ya ka bat ka ding bat uternem Jeremia arpulai arpukundai kong hatu ka ktien jonga kamlong kum kading ong utrai hatu ka ktien jonga kamlong kum kading kalong kum kading galeyu kading ka aya ka jing sai kading ka aya kata ka bor ka pangilaban pendep sibun ki kam ka jingim ka jonging dan kam ka boarding kading ka bang dulu iki ka thanglut ru iki baro ka ktien ka jong blai kalong kum ka ding kan ba pinang pulai ya ka kan bamdo kan thangdo lut ya ka jinglong ka ba bokman ka jong pi namar kata daw kalong juni ha ka jing ya penya seriem ya ka pat ka ding namar kata daw kani ka ktien ka jong blai kalong shisha ka ba long gerpang hadu kata nang ta shu ong utrai om tangkum ka ding kum uternem oba pinluit jinyau mau siang kakstien ke jong blai kalong kum uternem oba pinluit jinyau mau siang pan pralut baro
Ngi baki priu ki bae do nut kat no. Ki bom don chu bala ban pen kala ye ki. Henre ha baki yo asnge ka ktien ka jong blai la pen pra ye gani ka do nut mau ka bae ka ki kala ka bomot ki yam ki wan chu trai. Namar kata ka da. What you do jingker man? Lada pidan ulok la ne kalok ki kon ki kti ki bae do nut ki bayeng ki basam ki chokpi. Yai pule ka ktien ka jong blai, yai keran ye ki da ka ktien ka jong blai, ka ne ka ktien ka jong blai kan pen prai ki do nut mau, ki we jong ki namar kalong komu ternem ubadon shisha ya kata ka bor. Kawai par ka jinglong ka bakar pang jong ka Bible ha ka jing penya seriem, la penya seriem ye ka bat ka yit kmi. Ka basngutan kalong ka ktien ka jong blai, ka yet ho ye gi na ka siti ka baningkong ka jong Jacob. Kelanang kaba ningkong kadukot kaba arpulai hadu arpusau ngaku apin saya puli hiya ka lapinya seria megani ka Bible bat kai yit kami balai ngi pet yit ban yoi yaladi ngi pet yit ban pin bahabriu yaladi habang ngi pet ye ka yit ngi yoi yaladi kumbang ngi long ban ngi sedang ban penitenat yaladi ya kani ka dur ka basyabar kayit ka ba ngipet ngimla ba nyi ka ba syapo ngi itang ye ka dur ka ba sabar ngimla ba nyi ka dur ka ba syapo ban ngi sedang ya ka ban pin bhabri ban penitnat ban kum ta ter kum bangalong ka ktien ka jong blai ka de ka yit khmi ka ba kin jam sim kat ba phidang puli ya ka kalong ka ba phi pet ye phi ka ba syapo bat pin sedang ya ka ban pin bet ya la ka jong ka jingim bat ban pin sedang ya ka ban im ka ta ka jingim ya ka ban pin bahbriu om tang ya ka dur ka ba sabar hendrai kam tam ya ka dur ya ka mensim ka ba syapo namar ka ta ka dau pole ya ka ne ka ktien ka jong blai pen yo I shisha ya ka ta ka dur ka ba syapo ki wei ki namla ban yo I ka ba syapo jong pi ki wei ki namla ban yo I ka ba syapo jong a dai tang ka ktien ka jong blai kat bangadang pule kat ba pinang pule ngin yo I ya di kum bangi dai ban long ban ngin nang la ka ban pen bet ya la ka jong ka jing im ha ka jing ya dai ka jong I bat u blai ha ka jing ya dai ka jong I bat ka jing long jing im ka ba man la ka si ka wei pat ka jing long ka ba kerpang jong ka Bible la pen ya seriem ya ka kum ka Ladangin pule Efesus senang basan dekat arpun dia kong. Bawon yo apen kuot ya ka. Habalaya sat ya ka anda ka jing sat ka da ka ktien. Barang idon kam ya ka ka pen fresh ngi habang idep sum ngi snow fresh. Mari ki min step ngi wat ya ka ban betak man ndalada betak man sat kaman ngi wat ya ka ban le yu ban tiu sha ban shet jabat kum ta ter ka galong ka ba don kam. Arpu sau kenta haki ying kisem bat haka jingim ka jingi ubriu dan kam ya ka aga men komban riu po udu nyo po persen udan kam ya ka aga men jongu nei da mar kata kata ki briu ki bayo priyo penhiar habra udu cho hospital namar bala terkong dan shu haban ai drip ya kilam komta kin yo pang bat kin yam kum juru ka ktien ka chong blai kare ka ka ba ken chamen sim kalong kum ka drip ka ba ya nga yo pi banginem ha ka jinglong jingim ka ba ken chamen sim namar kata kata ladangim don ye kane ka ka ba ken chamen sim ka balong ka ktien ka chong blai ngin drai ngin terkong ha kata ka jinglong jingim ka ba ken chamen sim te kum ta nga khot ye pi ban nga wan rai kane ka khubor ban pen ken mau ye pi ya ka jinglong ka ba kerpang jong ka ktien ka chong blai haka jing pen ya seriem ya ka kum ka baro ngias ngau thu ka kalong ka badon kam ka wei pat ka jing long ka bakar pang jong ka ktien ka jong blai la pen ya seriem ya ka kum ka syarak baro ngila lendat e gane nadu ki kena ki beret nrai ka sulong tangkum ka jing pen kan mau ka sam ka basispa kat kandai sispa sam kat khot kong ka ktien jong me kalong ka syarak aki chat jonga bat ka jing shai kalenti jonga ya gane ka ktien ka jong blai la pen ya seriem ya ka kum ka syarak kaban yalam yegi kaban jing shai ngi skau tho haba mdon lach hai yeng long kum no la kum no men miet nya ban thang bai let's say that emergency light ban mentang im pendon kam syarak syu haba ngi la chene satai ha ka jaka bom don light ngi pendon kam da ka torch light bangin skau tho ban nya ya kalenti ka badai bakan yalam yengi bangin nam ya bakala namar kata kadau ka ktien ka jong blai kalong kum ta kalong ka syarak kalong ka jing shai haba ngi don ya ka nginum ya kalenti jong ka jingdum balai ba ki babon ki kun samla balai babon ki breu ki ya kalenti jong ka jingdum namar bom don ya ka syarak ka bakin jam sim ka balong ka ktien ka jong blai haba pi don ya ka
kalong kumba kanika ktian ka jong blai kalong ka pensyai ya ka ei phide banyan ya ka ei phim dei banyan ya ka ei ka ba phide ban le ya ka ei ka ba phim dei ya ka ban le ha ka jing im ka jong pi ki par lok be ki para bangen bat ki nong ngam ka ni ka dei ka jing long ka ba kerpang jong ka ktian ka jong blai ha ka ba la penya seriem ya ka bat ka white lam bat ka jing bam bat ka dut bat ka ding bat uternam bat ka yet kmi kum ka bat kum ka syarang kita kidei ki bangi pendan kam balong daily ba balong malagasgi ha ka jingim ka jongi ngi pendan kam malagasgi ngi pejit mjudan menuru ba klebi na yeng kam da pejit namar kata ka daw pendan kam ye kene ka kstien ka jong blai ringkat kini ki jinglong ba kerpang ha ka jing pinya dei bat ka jing pinya seriam pen mat ya ka jingim ka basuk pen mat ya ka jingim ka ba kemen ba pinang ro banyan ha ka lenti ka ba dei tu blain kerku ya ka ni ka jing hikai ha ka ba ye dei bat ka ni ka jinglong ka ba kerpang jong ka bible ngila poi sa ka benta ka bakut nadu ka benta ka baningkong ka ba ar ka ba lai bat ka ba sao ba nga encourage pi nga pen sluri pi ba pen petlut nadu ka benta ka baningkong hadu ka benta ka ba kadu bat pen yo shisha bat pin yo i shisha ya kata ka jinglong ka ba kerpang jong ka bible pin it ban puli ya ka pin it ban skap ya ka pin it ru yo blai ha ka jing im ka jong pi u blai unda kerku kerpang na ka benta jong pi baro sashisin u blai na ka benta ka buram jong amen ngin ya pendam ha ka jing doi ko kpa jong i ba banangi wan ya ka ban ai ngu pat ya me ken ko try bangila yo ya ka ban pin kut menta ka sngi Sapangane ka subject halor jong ka jing hikai ka baidai sapang ka ta ka jinglong ka bakar pang jong ka ktin ka jong me ngi sngu mu te try me ba me a ngi ka ktin ka jong me pen ban bu nang ngi subu ya ka sa kendong isu ya berat ya ka sa kendong ya rap yang ngiling ba ka ni ka bible study ka bala pen bet ka jing sang samla ki GP sinat sat ngi halor jong kani ka topik ka bangila yo ban hikai kan long ka bor ken ko trai ki kun jong ka balang kan long ka bor rakam ta ki bangen iwei pe iwei shim ka borom siladi ha ka kertang jong trai ban panem singi long Jesus Christ nadu manta shadu ki arta ki babam chukru amen